Te ïaroh ïa U Trai, dear viewers bad ki para bangeit, nga i Shan Swer na kane ka YouTube bad na kane ka Facebook. Bad shuwa ba ngan kren ïa kane ka jingkren nga kwah ban pyntip sha phi ba la slem mynta, la jan ar bnai ngi la plie ïa ka center hapoh Jaiaw Lansnolin ban pynduwai na ka bynta jong phi, don kiba pang, kiba shitom, kiba shah teh ki mynsiem bymman, kiba shah teh ha ki kam sniew baroh khoit ki la wan ban phah duwai bad ki la ïoh laitluid mynta. Ngi ainguh ïa U Blei. Te ngi plie ïa kane ka center ha ka sngi Saitjaiñ bad ka sngi U Trai. Ka sngi Saitjaiñ ki la don ki nongduwai naduh 10 baje haduh janmiet mo, kat kiba ki wan ki briew. Te na ka sngi U Trai pat naduh ka 12 shiteng ngi la plie. Te phi lah ban shim ïa kane ka kabu kaba U Trai u la ai nangba ki shakri jong u ban pynduwai ïa phi. Te to ngan kren noh mynta sha kawei ka subject. Bad kata ka subject ka long shaphang ka jingbeh ksuid. Balei ba donkam ban pynbeh ksuid? Mo? Balei ka donkam bha naduh ki por jong U Jisu Khrist bad haduh mynta ngi peit. Balei ka donkam bha ïa ki briew jong U Blei ban pynbeh ksuid? Te to ngan ai shuwa hangne, balei donkam. Phi bun na ki viewers bad kiba peit, smat ban peit ïa kane ka channel. Nga ngeit ki para bangeit phi thrang bha ïa U Blei mo. Ta ka daw phi sa peit ïa kine ki channel. Hooid don ki critics ruh kiba shu peit tang ban ïoh wad daw, ban ïoh ban pynrem, ban ïoh i mlei lei, ngi pdiang sngewbha ïa phi ki critics ruh, khlem ma phi ruh. Khlem da don ma phi ki critics kiba kren beiñ ruh ngim lah ban check ïa jong ka jingim ban pynbeit. Te khublei shibun na ka bynta jong phi ruh, nang kaei kaba phi leh ka long kaba bha nga shim mo. Kito kiba ainguh ïa U Trai na ka bynta kaba phi long blessed na kane ka YouTube, to ïaroh ïa U Trai. Ngi pdiang sngewbha ïa phi ruh, ngi duwai ïa phi ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Te ngi duwai ïa ki critics jong ngi ruh ba kin phai sha U Blei mo. Te to ngin ïa wan noh, balei ka donkam bha ban pyndonkam ïa kane ka iktiar ban beh ksuid. Phi ngan ong biang phi bun kiba ki viewers ngin ïa ban biang kane. Kine ki para bangeit kiba ïa peit ïa kane ka YouTube channel, phi thrang shisha ïa U Jisu Khrist. Kham bun na phi, phi thrang ban leh ïa ka mon jong U Blei, phi thrang mo. Phi kmen haba phi ïohsngew ki khubor. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi kawei, bun ruh na pdeng jong phi pat kiba struggle ne kiba don ka jingïaksaid ha kata ka jingim jong phi, ban im shisha kata ka jingim kaba khuid ïa U Blei, ban im shisha kata ka bor ban duwai, ka bor ban shakri U Blei, ka bor ban duwai, ban pynlut bor, ban shah jingit, ban kren ïa ka ktien jong U Blei. Hooid phi thrang eh. Hynrei bun na pdeng jong phi nga ngeit ba phi peit phi lah ban phin sngewthuh ïa kane ba phi ïa struggle. Haba phi leit duwai ruh phi ong mo, phi leit duwai phi ong, te nga la shong ha ki jingduwai. Hynrei, oh, ngam lah samthiah, tang shu la duwai, la samthiah, tang shu duwai, la riew ka phone, la distract, phim lah ban shong duwai. Don kiba sdang ban pule Baibl ruh ki ong, la sdang pule Baibl samthiah, oh, ka don ka jingïaleh ïa. Phi nga kren ïa kaei kaba ka long practical, ngim kren shuh tang ïa ki ktien jali jong um ne ban shu pynsngewbang ïa phi mo, na kane ka YouTube, hynrei nga kren ïa kiei kiei kiba long practical, ta ka daw ngi buh ïa kata ka ïing jingduwai, ngan sa batai ïa phi balei. Ka daw ka long ba lada phim lah ban pule Baibl, phi struggle, ngan ong phi, ki don ki mynsiem bymman kiba teh. Phi ki don ki mynsiem ksuid kiba teh. Da phim lah ban duwai, ka doh ka ïaleh, wat don ki mynsiem bymman kiba ïaleh ïa phi. Phi thrang eh ïa U Blei hynrei phim lah. Nga ju long mynta mynshuwa, hynrei nga duh ainguh ïa U Trai, mynta kam don shuh ka jingeh ban duwai. Ka jingduwai ka la long ha nga ka long ka bang palat, ngan ong phi. Nga da khie U Blei u pynkyndit 1 baje, 2 baje, mynstep mo, dang step 6, la khie. Lai shiteng la khie. Shuwa ban kren kane ka YouTube ruh mynta dang 5:35. Shuwa ban kren YouTube U Blei u la pynkhie lai shiteng. Nga ïathuh ïa phi ym ba ngan rah jek. Sngap bha, nga ïathuh ïa kaei kaba long practical. Ba balei phi struggle ban duwai, balei phi struggle ban pule kot ba. Namar ki don ki mynsiem ksuid, ki mynsiem bymman, ki bym pat pynbeh na phi. Don na phi pdeng jong phi kiba struggle ha ka pornography, mo, ha ka jingpeit film jakhlia, phi kwah eh ban lait. Hynrei la peit shisien, la peit shisien, la kylla kaba mut, tang shi taïew la peit biang. Ïaleh da ka doh phim lah. Nga la ju long kum uta u briew mo, nga ïathuh practical ne, ba nga kwah shisha ïa phi ki dear viewers, ba phin da ïoh ka jingkyrkhu na kane ka video. Te balei ba kane ka ministry kaba ngi leh mynta ka dei kham bun ba ngi pynlut por ban pynbeh ki mynsiem bymman. Bad ngi sa peit na ka Bible ruh, kaei kaba u Jisu u hikai. Te nga ïathuh ïa phi kane ba phin ïoh ban shim ïa ka kabu ban ïoh ki jingïarap mo. Te ong ïa phi ta ka daw, don pat kiba struggle bad u sikret mo, bad u jingbam khaini, jingbam duma, jingbam raja, jingbam kwai. Phi kwah hynrei phim lait lut, phi leit sha jingïaseng, phi ïa bam jingkhawai Trai bad u duma, bad u sikret, bad uei uei, hynrei phi ka pynrem ïa ka dohnud jong phi mo. Namar ba kam don ka jingshisha, phi kwah ban lait hot para bangeit. Hynrei ba u don utu u mynsiem addiction. Phi spirit of addiction, ka tu mynsiem bymman ba pyn addict ïa phi, phi la u bam, phim kwah shuh bam kwai, tu pynshoi, phi long kum u rubber stamp, phim don bor ïa. Nga ju long mynta mynshuwa, ta ka daw nga sa ïathuh ïa kaei kaba long practical. Don na phi jong pat kiba addict ban kwah brai. Phi ïaid sha aïu, tang shu peit la kwah brai. Don u mynsiem kwah brai, mynsiem ksuid. Don na pdeng jong phi kiba dih drugs mo. La kwah ban lait, la leit sha rehab ruh ym lait. Leh sa kaei kaei ruh ym lait, nga ong ïa phi. Ngi la ju pynduwai kum kita ruh, ki la lait lut, nga ong. Te ngi pynbeh ïa ki ksuid, nga ong. Te ka la phi la thrang, te ka dei ka jingthrang jong phi, la phi thrang shisha ban lait, phi wan sha ka jingduwai, te ka dei ka donkam jingpynbeh ksuid. Don na phi kiba im awria mo. Ym lah re khlem im awria, la kwah ban leh awria ka met bad ki shynrang ne bad ki kynthei mo. La kwah beit ban im awria, phi la kwah te ban lait, phi la li ka jingim jong phi, hynrei phim lah ban lait. Te hynrei u don u mynsiem ksuid awria, u don mynsiem ksuid klim, u don mynsiem ksuid jait pa ki jait, don kiba smat ban khalai, don ma kiba kwah ba shu kwah beit tang ban shim ram beit mo. Shu dap da ka ram namar balei, la lait na kawei ka ram, shim sa kawei ka ram ban pyndap ram ïalade, u don u mynsiem dap ram, nga ong ïa phi. Te don ki mynsiem kiba bihuiñ, kiba bishni, phi i briew shu bishni la ki bishni. Kum i phi kane ka YouTube tun tang don ki briew kiba shu bishni ki kren daiñ daiñ, ngam sngewdom ïa phi, nga tip don tu mynsiem bymman, ta da wan sha ki centre jong ngi pynbeh ïa ki mynsiem bymman, phi ïoh lait lut mo. Kine ki mynsiem bymman phi i, kine ki mynsiem ksuid ki rung ha ki briew, ta ka daw ka donkam bha ka jingbeh ksuid. Na phi kren ruh shaphang ka jingbthit jingkthang ba phim lah ban ïamap ïa ki briew, phi buh nud sah, phi pyrkhat sah. Ne don na phi ba don kaba khot ka anxiety problem, ba shu khuslai, ba shu pang ka dohnud. Ne don na phi ba teng teng kiba shah lehbeiñ, kiba shah ïeh ha u tnga, ba shah ïeh ha ka tnga, ba shah ïeh ha ki hynmen, ha ki kmie ki kpa, shah lehbeiñ, ka wan ka jingmong ha ka dohnud, phi plie jaka ïa ki mynsiem bymman, bad phi khuslai sah ka jingim jong phi ka, phi teng teng phi kum tim ïa U Blei pat. Teng teng phi ong, phi kynnoh ïa U Blei, phi ong, A Trai, dei Blei ma me ba wan ai, ngan ong ïa phi U Blei um ju ai re kita kiei. Dei u Soitan ba wan thep ki mynsiem bymman, namar balei phi plie jingkhang ïa ka dohnud phi. Naduh kaba hiar pateng u Adam, peit kumno ki mynsiem bymman ki rung. Haba u Adam bad ka Im ki leh pop, uto u pynshoi, uto u ksuid um pat ïoh rung ha ki. U pynshoi shuwa nabar, tak, tak, tak. Da ki la leh, u rung syndon kluk. Ta ka daw sa ong ba u don u seiñ tymmen. Baroh ki don ïa u briew ba tymmen. Phi, uto u briew ba tymmen ma ïoh rung te, wat ong ba ngam don mynsiem ksuid ma. Te ta ka daw phi struggle hi kiei kiei namar ki don kine ki mynsiem bymman. Na kata ka daw nga sa ong ïa phi ba donkam bha ban pynbeh ïa ki mynsiem bymman na phi. Ngi ju pynleh na ka por sha ka por ki jingduwai jong ngi ki kham bun kita mo, kiba ïoh pang ki ïoh khiah namar ki don ki mynsiem bymman kiba thaw jingpang ruh. Te wat phi sngap ïa kane ka video, lehse phi struggle ha ka Bible study, phi struggle phim sngewthuh sngewthaw, leit Bible study katno katno ruh, seisoh me, hajuh shi hajuh, hajuh shi hajuh. Te kata ka daw ngi shim ïa kane ka kabu bad ngan pyni ïa phi na ka jinghikai jong u Jisu Khrist. Mo? Na kaduh ka Gospel u Lukas ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 20. Peit u Jisu Khrist u ong kumno, u ong, lada nga beh noh ïa ki mynsiem bymman, la kine mynsiem ksuid da ka bor jong U Blei, Dei hangta keiñ ba ka hima jong U Blei ka la wan ha phi. Phi, u ong lada nga beh noh ïa ki mynsiem bymman da ka bor jong U Blei, dei hangta ba ka hima jong U Blei ka wan ha phi. Ka hima jong U Blei ka wan hangno? Peit ka hima jong ki pyrthei mo, mynta ngim em shuh ka hima, dei tang ka Saudi Arabia nga tharai, ka United Kingdom, okay, United Kingdom of Arab Emirates mo, nga tharai dei tang kato kaba dang dei ka kingdom mo, ngim don shuh mo. Ngim don shuh kata ka hima, hynrei ngi lah ban ong ha kane ka ri ruh, ha kane ka democracy mynta mo, ba phi i ka hima ka long, phi i kane ka hima ki long kine ki jingsynshar ki mo. Hynrei ka hima jong U Blei ka wan ha ka dohnud jong u briew. Kynmaw, haba ka wan ka hima jong U Blei, ka wan ha ka dohnud jong u briew. Te ka hima jong u ksuid ruh ka don ha ka dohnud jong u briew. Wat mut ba kam don ka hima jong u ksuid. Te ka daw phi i ka jingïapynïap, ka jingawria, ka jingklim, ka jingïabishni briew, ka jingisih, ka jingbymsuk, ka jingkhuslai, ka depression, ka jingpang, kiei kiei baroh khoit. Te ha ka hima jong U Blei kan wan ha ka dohnud, U Blei u hap, U Jisu Khrist u ong lada nga beh noh ïa ki ksuid da ka bor jong U Blei, hangta keiñ te ka hima jong U Blei ka la wan ha phi. Phi kwah ba ka hima jong U Blei kan wan ha ka dohnud jong phi, hap beh shuwa ïa ki ksuid mo, ki ksuid kiba pynleh pop ei. Shuh shuh ngan pyni ïa phi na ka Gospel u Matthias. Peit, Jisu Khrist u hikai ha ki jingduwai, u ong kumne. Bun na phi, phi ïa smat bha ban duwai ha ki ïing mane kine. Wat len ïa kata mo. Shait sngewtynnat bha ban ong, Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long bakhuid kyrteng jong me. Wan ka hima jong me, long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. Phi ong wan ka hima jong me, hynrei phi shu duwai tang na ki lips, ong nga lah ban guarantee kata. Ynda la mih nangto phi leit dih sikret biang, phi leit peit pornography biang, ka kham wan kata ka hima jong phi, jong U Blei ha phi. Namar balei? U Jisu Khrist haba u phah duwai kane u don ka jingthmu. U mut ba ka hima jong U Blei kan wan ha ka dohnud, kan beh noh ïa ki mynsiem ksuid. Phin lah ban duwai. Bun na phi, ngan ong ïa kane, phim lah ban shong shiteng kynta ruh la thait duwai. Te kumno phi ong ban ïoh jingkyrkhu na U Blei? Phi kwah ïa ka jingkyrkhu jong U Blei, dei ban beh shuwa ki mynsiem bymman. Nga kren ïa kane kaba long practical, ngi la da pynleh ruh, ngi ïai pynleh mynta. Te lada phi kwah ban laitluid ruh, wan sha ngi sha katu ka center mo. Phone sha nga ruh, ngan sa ai une u number hangne. Nga ju pynleh na ka phone ruh, hynrei ka kham pher haba phi wan hi ban shah duwai mo. Te nangta da phi duwai tang ïa kane ka jingduwai, U Trai, tang ka la dep rukom, ka la shu long tang ka show, ym don shisha kaei kaei kaba kynja mynsiem. Te nga kwah ïa phi ban hikai kaei kaba kynja mynsiem. Peit, ngin ïa peit shuh shuh na ka Gospel u Markos. Gospel u Markos, ka lynnong kaba nyngkong shuwa ngin ïa peit. Ka Gospel u Markos ka lynnong ba nyngkong, ba haba U Jisu Khrist u wan ban hikai, u hikai da ka ikliar bad ka bor, ym kum u nongthoh. U hikai bad da beh ksuid syndon. To ngin ïa pule na ka Gospel u Markos, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 21, peit. U ong kumno, u ong, U Jisu bad ki synran jong u ki la wan leit sha Kapernaum. Te ha ka sngi Sabat ki la leit sha synagog bad u la sdang ban hikai. Peit, la sdang ban hikai phi. Kaba 22 ong, kyndit kyndit ha synagog la don uwei uba shong ksuid bad u la pyrta jam. U ong, balei me pynthuid ïa ngi, ko Jisu ba na Nasareth? Hato me la wan ban pynshitom ïa ngi? Nga tip ba me long u Khun jong U Blei. Hynrei U Jisu u la hukum ïa u, sngap jar, mih noh na utu u briew. Ba u la hukum ïa u, ba uta u mynsiem bymman u la lynñiar, ba u la bret ïalade sha madan, ba u la kyrthat bad u la mih noh na u. Bad bun ki briew kiba ïadon hangta ki la ïalyngngoh bad ki la sdang ban ïakren, ki ong, kaei kane kaba jia? Kaei kane ka jinghikai kaba thymmai? Bad ki la ïakylli, ki ong ba u hikai da ka bor. Mo? Da ka bor u la beh noh ïa ki ksuid, bad ki la kohnguh ïa u. Te kane ka nam ka la saphriang kylleng jong ka ri Galili. Te mynta la duna bha kane, ngan ong ïa phi, ngi pynleh ïa kane mynta bad phi i ba U Jisu Khrist ruh. Kane ka dei ka Gospel u Markos ka lynnong ba nyngkong, ka jingsdang jong U Jisu Khrist ban ïalap. U Jisu Khrist ruh u pyni, peit ha ka Gospel Lukas ka lynnong ba 10. Ka long ka Lukas ba 10. U ong kumno ïa ki synran, peit. U ong kumno. U ong kumno, u ong, khie leit beh noh ïa ki ksuid, da pynkhiah ïa kiba pang, leit beh noh ïa ki ksuid pat. To, peit ïa kane da ka dkhot ba 17 u ong, haba kita ki synran jong u, ki synran jong u kita ki 70 ngut ki synran jong u. Ar ngut na kita ki synran ki la wan phai bad ki la ïathuh, ki ong, Trai, wat ki ksuid ki pyndem noh ha ka kyrteng jong me. Phi, ki pyndem noh ha ka kyrteng jong me. Kata ka gospel jong u Lukas. Phin da peit na ka gospel u Mathaios ruh, u Jisu Khrist u phah, u hikai ban leh kumno? Ym tang ban shu ïalap na pulpit, ym tang ban shu ïalap ban pynbyrngia ïa ki briew, hynrei ban pyllait luid ïa ki briew, peit. U ong kumno? Ka lynnong kaba 10, u ong kumno? U ong, pynkhiah ïa kiba pang, mo? Pynkhiah ïa kiba pang, pynmihpat ïa kiba ïap, pynkhiah ïa kiba pang ñiangthohlieh, bad beh noh ïa ki ksuid, bad beh noh ïa ki ksuid, bad u ong, beh noh ïa ki ksuid. Kane ka lynnong kaba 10 jong ka gospel u Mathaios. To ngin ïa peit shuh na ka gospel u Markos, ka lynnong kaba 16, peit. Ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 17 u ong. U ong kumne, u ong, kine ki dak khyllah kin bud ïa kita kiba ngeit, mo? Kin ïa beh noh ïa ki ksuid ha ka kyrteng jong nga, u ong. Kin ïa kren pat da kiwei ki thylliej. Phi, kin ïa kren pat da kiwei ki thylliej. Te pyni ïa kane ba ka jingbeh mynsiem bymman ka don ha ka Baibl, ka jingbeh ksuid ka don ha ka Baibl. Naduh ki por jong u Jisu Khrist. Phin peit ha Ki Kam ki Apostol ruh, hadien ba ki ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid, ki la kren da kiwei ki thylliej ba thymmai. U Jisu Khrist u ong, phin ïoh pdiang ïa ka bor ynda la wan u Mynsiem Bakhuid, phi phin long ki nongphla ha Judia, Jerusalem, Samaria bad haduh kaba kut ka pyrthei. Ba u ai ruh ka iktiar ban beh ksuid. Peit, ngin ïa peit ha Ka Kam ki Apostol ruh, ka lynnong kaba 8, ngi i ba u Philip u leit ban ïalap hangto. La ïalap da ka bor bad bun kiba ïa pang, ba don ksuid ki la ïoh khiah, ka ong phi. Peit, ka lynnong Ka Kam ki Apostol lynnong ba 8 dkhot ba 6 u ong, u paidbah u la sngap ïa u Philip ba u ïohsngew ïa kata ka khubor bad ïa kita ki dak khyllah, bad shibun bah ki mynsiem bymman la beh noh, ki da lynñiar bad ki da mih noh na kita ki briew. Bad bun kiba ïoh pang ïap shiliang ki la ïoh khiah. Te ka la don ka jingkmen bah ha ka shnong. Phi, Philip ruh u la ïalap, u beh ksuid beh bymman, nong phi. Ka don ka bor ka iktiar, nong, ha ki briew shisha jong U Blei. Lada phi shu ïalap khlem ka bor, nong phi, ka kti u Paul ruh u ong ba ka hima jong U Blei ka long ha ka bor, ym tang ha ki kyntien. Mo? U ong, ki don kiba don ïa ka jingdur riewblei hynrei ki len noh ïa ka bor. Haba ngi ïalap ïa ka ktien jong U Blei kan don ka bor, nong phi, lada phi wan ban ïakynduh, nga buh ïa phi kane. Wan ban ïakynduh ïa ngi ha ka Spare Center, phin i ba ngi ïalap da ka bor. Namar balei? Ngi don ïa u Mynsiem jong U Blei. Ngim dei da ka jinglah briew. Hynrei ïa u Mynsiem jong U Blei phin laitluid na kita ki pop, phin laitluid na kita ki mynsiem bymman, kiba pang ruh kin ïoh, ki ïoh khiah. Haduh katta ngi pynbeh ki mynsiem bymman. Namar ka don ka iktiar ngi leh ïa kaei kaba U Blei u ong, ngi pynkhraw ïa u Jisu Khrist. Mo? Ngim ïalap shuh ïa kato ka jingïalap kabym don bor. Te na kata ka daw ong phi ka don ka jingpynbeh ksuid. Mo? Ka donkam kane ka jingpynbeh ksuid ba ki briew kin ïoh laitluid na kine ki mynsiem bymman, ki mynsiem pop kiba pynleh pop ïa phi, bad phin sa laitluid ban shakri. Phin sa shai ynda pynlait mih kito ki mynsiem bymman, phi i ki mynsiem bymman ki kjap ïa phi. Ki mynsiem bymman ki leh kumno? Phi pule kot bah, ki tuh noh ma ki. Phi duwai, ki tuh noh. Phi, ki pynlip namar balei? Bym pat pynbeh, ka pop ka dang don, ka dang. Phi. Te ynda la phi la wan sha ka jing, ïa ngin sa hikai ïa phi kumno, phin sa i ba kumno phin ïoh laitluid, phin sa ong ani nga la bang ban pule ka ktien jong U Blei. Shen ba phi la bang ïa ka ktien jong U Blei phi sa ïasoh, no. Phi sa ïasoh ha ka jinglong mynsiem, ka don ka jingsuk, ym dei tang ka jingsuk, phi lah ban duwai, bad phin da trei ïa ki kam ki jam ruh ka sa ïasoh. Phi, phin da leh kano kano ka business ruh kan sa ïasoh, no, phi. Phin leh kano kano ruh ka long sa ïasoh namar balei? Phin da duwai mynta ka la leit, phi la lah ban pynleit jingmut, phin da pule kot bah, phi la lah. Phi la lah ban ïalap ïa kiwei ruh. Phi la lah ban long ki synran jong U Jisu Khrist. Te nga ïa wer ïa phi ba la phi don kino kino ki jingeh, ki jingpang, ki jingkhuslai, wan sha kane ka center ha Jaïaw, ma. Lansunalin. Ki don ki briew, ym dei tang nga duwai, ngi la ïa bun ki nongduwai mynta kiba lah ban beh ksuid, ym dei shuh marwei marwei nyngkong dang don marwei, mynta la hikai ki synran, phi ki la ïoh ka iktiar bor, ki la kmen, ki la laitluid na kito ki pop awria, ki pop klim. Te phi lah ban contact ïa nga Shandon Rymmai Swer Facebook ne lah ban text ïa nga ha u 9774437536. Te na ka bynta ka burom jong U Blei, ïaroh ïa U Trai.